Kajing nang nyai penlong jonggi kenhun baper banok senyang yala ki para beriu ki badan hapedeng kajing duk jing kerdu ha ki negi por nadu bawan kajing pekhang chenong halor kajing pang COVID-19 bat kajing bom yolat ban leit trei leit kta kumba ki ju yolat ha ki por ki bakham menchua ha shwa bawan ka lockdown jong ka klam COVID-19 kala penlong ya ki pai ba baduk ki baim daga kam belasngi ban poi ha ka khem ka khai Kaseng samla chenong paham mauleng arpomer hapo kajing alam jong samla pol walang ubade presiden jong kene kaseng samla henne ka step kala penlong da kajing samkhau syagi hendru pohundru tli kilong yeng hapo kasenong kabolong kum kajing kersan ye kilong yeng baduk namar kumba kalong menta kipai ba nong shok chenong jong kene kathany kim da yolat than ban lej bela namar kidan hapdeng jong kajing sungting ban lej banwan namar ka jaka ka bakidon ka dei marjan khaput bat ka jela asam Nakaliang jong uba Prince Abraham Seliang uberi sekretari jong kasenong ula penpau yak jing song komen banyu i ki khun samla bagi kit yak khya kason jong gipat nong song khamtam hakum kene kapor bahiran lut kakam kakamai ha kaju kapor une unong yalam senong ula kentu yak kibor sarkar bat kinomi khmat ban yarap lem na kabenta kajing e jong gipat ba halor kajing bom yo jong gipat ba baduk ba jenjar yak ki kadration Henry ki kadration ki Indonesia kito kilong yeng ki bakhampit khampiang Ngidap da kajing sukumen ng bakraw kanek step rom taksi hakabide bet ki sang samla jong ka sinong pahamulay ni arkumer kajing alam jong ba pol walang bangi lala ban penyo ya uteu khau ban ai ban sam syaki longin ki beduk hadu ndru teli ki longin ki pelayo pediang yu khau taksi akble kerpang ba pol walang ba lala nang ba kajing start jong i penyo ikte jing kam jong pai ba ni snok hantam ye kilung ying boduk suk te sakoi hang nei kwa ban ong leng ba ka repoi news ba ka message shabaro ki dor bar snok jong kana ka than jong i bor hoi repoi district bat kumju ru ka rekasi bat kumju ru ye ki bor sarkar ki bade pe de khmi ha ka bede bodu ukat khawrson ka ba hoi ngakum sekretari snok jong kana ka snok pamulan ya mer tap ka jing si ka ba khrau ha bangi phai syaki kat khawrson kabangi i ba babun na pedang kilong ying ki baduk kim yo bentai habide kat khawrson de namar kata kadaw ni iru ba ki babun ki bayo yu kat khawrson ki babun ki de na kalong ying ba khamruspa lane ki ba suwan songwai apo snong athau kat ba ki trasnong ki bade hop benyo yu kat khawrson ngim judai yo hadu kata de kene kalong ka message bat kejingkar paru kibor distrik bor penyak distrik kibor BDP ikmi hakabide kunjuru BD bat ka DC office jong supply bakide ban pek ban khmi ha hakabide kat khawrson ba khna makin laru ban penyo kat kum ka hok jong uduk usuk jong kane ka thain bat karihi bat koi tang ini kenten som ban aku blai sesini ba pol walang ba to blai dang ko khui pi penyo kemet bokoi bakya bat bapidang laru Bantray, ikini gejek kam, kibala ban ai, kum kijingerap, ya kiduk kisuk aku senang katau. Yang ini keten,